Ka Prime Plots and Properties WhatsApp channel na ka bynta ka jingïadie ïathied ïa ki jaka, ki ïing, ki nongrim ïing, ki commercial space bad kiwei kiwei. Ha kane ka WhatsApp channel ki don advertisement tyrwa die ïa ki ïing, ki jaka tang lyngba ka WhatsApp jong phi. Follow ïa kane ka WhatsApp channel mynta. Ka link ka don ha description. Em kawi ka man pei hai hai ma te kan sngewsuk sang ong phi ïa kata jingdawa ïong phi, kata ka jingthrang ïong phi. Mane jop phi ka civil subdivision, kata ka civil biak wa khmat do ura phi. Ka mut ka jan ura i ka ura ïa civil hospital sa thaiñ. Te kwah ong ïa phi ki paidbah ri por, ka civil subdivision ka mut u pynku na ka Laskei na ka block sha ka civil subdivision. Na ka civil subdivision poi sha ka district. Tang ba i lada ym ïoh shuwa i tang ka subdivision district ham ïoh luti la ki spah snem da wan na khmat. Lada ïoh subdivision ni u kynai phi u ïoh ïa ki spah klur ki skim. Ha ka thaiñ ïong i. Ïa ki spah klur ki skim. Ki nongkreh leh shibun ki nongkreh na ka thaiñ ïong i u daw ïoh khih ïoh kreh. Te ki hajar ngut ki daw ïoh khih ïoh kreh. Kawi na ka subdivision ko em hapoh district ïong i. Te to du uwi don i MLA. Kata to Amlarem subdivision. Lada ïoh nujor i jingbun bru, jingbun chnong, jingbun thaw, la ong ha ka stad, ka tip, tang chiteng ïa poi ka re i tang wa ki subdivision ki. Katwa i kam ni bai man. Bau ka jingkylli ïa phi ki man bei ki man pa. Ki khon khynroo ko em kani ka por. Bau ka jingkylli. Ïa ki Amlarem subdivision ïoh ki ka subdivision katwa i wan la katno tylli ki snem. Ym ïoh i ka civil subdivision. Lada ïoh ki civil subdivision nalor ki thung kreh thung khih mynstep ban kui ka dang lai ki sngi ki por. Ong phi ka reservation policy daw em ko ka bhah thung kam thung jam. Ka bei ka nah ïong nga kynai phi. I leh exam ka na poh Amlarem subdivision. Hapoh MTET. Pynhadin katto katne por ïoh ki kreh ne ba u dang duna ba ki u pass MTET. Ka mut mynstep ban phi i la em i subdivision ni. Chibun ba ki khon khynroo ki ïong phi ki ïong nga ki wa em hok u ïoh lyngba ka reservation. Chibun ba ki bynta u ïoh jingmyntoi. Nalor ite katwa dang ïoh khih ïoh kreh paidbah ka ïaw ka hat dang ku dang ku. I pait che i che sti em sti che khoh em khoh ne i kam ni bai. Nga kwah ong ha kani ka por khlem da ka jrong din lai luti man ka por. Ha u 2018, ha u 2018 ha u bnai August. Une u bnai kumno i lai chem u Chief Minister ïong ka sorkar Meghalaya. Em lang hynriew por u man MDC kani ma Rikut Parin. Chirup jingei mynsiem u pa Daloi ïong i. Chirup na u heh ma Kartos Sio. Chirup lang u heh chnong ïong ka Mutosiew B. Wa katto katne ngut ki u thrang ki u em mynsiem ne bynta pynïoh ka civil subdivision. Ka i ka jubab ha katu ka por. Ka tu por na khana mure re tip kur nga tang tip he. Por la i chem Chief Minister tang tip bila tip bila nga ka dur ta sngang ne. Ha katu ka sngi ko i chem o da batai detail i o wa kate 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 ki kam ki jam lane ki jinglong hapoh Laskeiñ Block ne ti daw i em hok i u ïoh ïa ka civil subdivision. Duk u ki jubab to daw examine. Nga ha kani ka por khlem da pynjrong tin ki chipai jong JSM. Dep la luti la chisien dep i chem o. Kate man la ki por ju i chem kam u Chief Minister. Nga kular khmat jong phi. U lada phi u chudo phi u paidbah. Nga kular u i em lang chirup phi haduh u i chem i chem phi ïa u Chief Minister ïong i. Ba kane da tip miet nga, nga ong ïa phi khmat jong phi, du lei ngut na ki bru. Ki u em ki u ïalam khmat ïa ka sorkar. Wat la uwi na kine u ong o ne lai bait sak ki kam. Kata ka ïatan tyllei, kata ïatan kynjri em kre. Lada ong kine ki lei ngut. Ho ne bait. Kata to Deputy Chief Minister ar ngut wa Chief Minister. Kata kam te tun mylliñ ïa kata ka tang tyllei. Tun mylliñ ïa kata u ong ne ïa kwah ïa na ki chnong ko em kam to u ïohi. Ïa kata ka office ba chna ka chna lympher kumno. Tang ba mynstep ka reservation ïong i, ka mynstep ka lawei ki ïong ki khon ki kti ïong i em kam i ïa ka civil subdivision.